Kasengkur kurba rikasi jantia kala lomlang yaki parakur jongka kum shibenta ban ya itu ita bat sngojan parakur bante song ya kajingya dai haparengi parakur ha kajingya lang kabala long ha ka arpo artare ulber arja arpusan ha umran dairi ribhoi district kabadai ru ka dorbar ba ar jongkakur Taki spangot ki kamatrang ba ki kenyi bat ki long kemi jong katega kur ki lai mi renti ringkat ru ka pho ka phieng leng ba ka jia don lang ki khon samla jong ka kur kurba hi brok wai ki bala wan na keleng kari khasi jantia hakade ka jia lang la pani thu ru shabro ki parakur ya ki nongket kam jong ka sengkur kurba ri khasi jantia central body la plat pat ba ru ya ka almanak jong ka sengkur jong snam araja apusan la pan sngo ya ka kai phat tre kam jong ka sengkur ka bala puli dai general secretary ubathesius kurba bat kum jo ru ka jingpan kop buram ru ya ki khon samla puli ki bla pas ya ki examen SSLC bat HSSLC But ini day na po sning ragat kasong pisa kaban rihoja ide na po kaya inaphi labet korba laon shim de kimicho i. In po idaya hun korba I'm stream but ini day na po kamayrang unit ilayo ya ka momento haringkat kasong pisa kabasa. Kiong ki longshwa jungi ba ka korba kadon nyukur kate nyukur ikur ha kita ki nyukur na kita ki nyukur kidang don ki kur ki papai ki bami ki bete kur ba kita ki nyukur te kata kalong tang jing thu khana ka ba yitep te ndrei ora kam don kum kani dorbar kur baginya tip baginya kren ka pelong yaki khna samla ki ba nladek porsong khaju ki nakada bom tip ki poi songkha bat ki tu ki kur ki badang ete kur ha ji bom tip te kani ka ora songkha ka ba ka soksang te kumolong mene ban la ning tata berkhait don kam kani ka dorbar kur ka songsang berbori ka khata umtang ye ka burom jongkur mene ka khata wat ya ka jinglong priu jong kitu ki ba ya hap bat kitu bete kur Wat ka science ko batay kata. Ka science limba ka tingin wat tip jong science na don ka tu ka jinga song dangdai na ka ju ka thmei na ka ju ka tenrai. Kemud kambiang kata ka kom song kha te teng don ki khun ki ba dalakha ki mulong kilong anna hani hakta ka kom. Ka science ka batay kumta kita ka ki ong ka deformity. Tenrei u khasi jungi u latip ya kata na adu menchua lalu pulang kuma latip ya kata uju ong uju sneng yang gilong dien ba borbor ba ndei be syong kha khamtam syukur te kani kan wara kani ka torba mata kan wara ka sing sai ka sai bat ndei tang ba phioso mata ru kumbal ong mene ba ila tho ha constitution yaki mat ki barangkam ba penyetip te kemudian ngadon hangni bat nga ya ki kita ki nyukur ki ba ngan chupuli ni ba pinyetip te swa pinya sa skor ba pinyikan mau insa nila post teng ru po group aka WhatsApp group ka ba ngidon aka sengkur mene apo registration apo ki register pi ai kateng te pi la tho ai phone number jungpi baro te lese hadin kani ya kitu ki kerteng ki bompadon haka grup jokur gila aban at lang ba penyetip tingin sapus ya kani ka ya ki kur ki bete kur bangi haka grup nang penyetip te ngan supuli ini kendian katum ka khana pateng ni ong ba kita ki nyukur kimi nakakpo jong ka mesin ki pat ki nyukur ngan supuli kata ka kurba kapasaya moit kumajau singkli lingdo penlang khongji nyota nan pulis sisin kurba kapasaya moit kumajau singkli lingdo penlang khongji nyota naka kurba kimi ite kirapsang marbisu kirapsang gidon arjai gidon kirapsang ki og girapsang nong pure bat kidon girapsang marbisu girapsang nong pure kimdegi bete baca kurba tang girapsang marbisu
te kemut ki kurba ki de besutu ba kamtam ki samla lari kendu ki jai rapsang hap keli bha bagi de rapsang yu lari ki rapsang mar su mut ki de jai kurba te naka pasaya moi ki pat ki lingwi naka singkli ki pat ki mukti bat ki be ngata kalindo penlang sa morwe khongji te bat khongwar nyota bat ki langpen ni suppose sekani pok group bapin saya wi se pe bapin kan mau ngasukwa ban yathu ipi ki baro ki parkor ba kalajudon nadu mandai mathai ba kata katang jat bi ki ong katang jat nadu ki por menchua khasi menchua lara ki don ki khasi jungi ki ba ki samrang khasi jungi ki bayo ya ki bom ya ki kalajat te ki shat tang jat kata nadu mandai mathai ki le te haba ki tang jat ki mot ki ai ya ki ai da kajat da kawi kajat te kata ka mot ka shong ha tu ki rang ba ki bade ki jat kurba ki ai da no kajat hendiap mot mensuong ni ba kata katang jat ka bala nadu mensua ki long ki jungi ki la yalam ki la batai masum ong ba na ki rang ba khasi jungi ru lada ki ye kendu kum kita bagi hapan tang jat bagi shong purim bakti bade ki kala jat ba sobha manum ai kanu ka jat ka tang tmai da ka bakan but na khamat na nadin na jat kurba namar kan rumah pim de tang jat ka jat tmai bakan don ka jat kurba na khamat ne nadin nama kata kemot katung ka konstitusi ke bila tho bila peskem mengiru ni ong bagi numsya kata te sakawai pan hidon ki long kumi jungi kiba poisong ka bati lajai ki poisong ka bati lajai te katkum kariti ke dustur jongi khasi hi kolong ba ngin hap ajai chakame yaki khun hap ajai chakame te kemut lai long kumi kurba jungi iyo ba dukhla jai ikhun kende hi jai kurba kende hi ki prisa ki para jungi te menta ka sarkar ka kami ya ka hukum ba ki lingba ka district council ba ki tu ki khun ki bayo ki tu ki longying ki badai na jai kurba ki ba pa ude kula jai ha ka jing don kam jungi ki kam gi jam lani ha ka khamtam ha ka pule haki school bi college kinon kam ya ka shiru tribe certificate ke bana ka leng juga district face kan saai don kam ya kata te kemut kin hapan apply ke shiru tribe certificate pa di ko ajai te ling ba ka district council kala pelong ki meeting prepare bakla itu ru ya ka sengkur jungi ka sengkur kurba kum ko wai ni senjuk juga sengkur kurba hapo district council but kumya kita ki khun ki bade ki kurba lai don kami ki shiru tribe kumut ba na kaliang jungi ka sengkur kurba ni hapan recommend mengi ya ka ta ka longing ba ka de ba ki de jat kurba lim da kumta ka district council kan pedang kamut wa itu kena enumio ang shiru tribe te kata ka de wei ka bangkwa ban pasat pi bat ni la jule bun teli kum kita na kaleng jungi kinong elam jongkor ni la jule bun teli ba ni la recommend na ka leng ka jungi ka central body na kaleng jungi kinong elam na kaleng junga president bat secretary Hagari ka ski lapan sngoru ika khana lingkot ka badai ka thammai jong ka kurba lingba ka jing tho ka balapan kre da ka committee jong ka sengkur kurba central body hadien bala wat banya ya ka bala puliet da ka kong yosibian kurba ka badai ka waina ki EC member jong ka sengkur banwag jaka buhay shnong pat khadu kilapoi hati thain saumer pat saumer chiteng bala jutip menta pat buhay shnong hangta haga jaka badon uwei umau sau tigi beriu kujukot iki kum ki kurba mau sau enrei daong bakaladon ke jing bumbit bembiang ban shong shnong hangta haga tagapor bat kumta gilaya rai ban pet biang nangta bat yai biang shapang sengi Deitat anda kilapoi hakashnong maribisu, bagi syam bakani kashnong talong kababit, babyang ban buhay shnong, bat kisa buhay shnong no sundon hangta. Laban pun skami kani kakanap ateng,
Daga jingdon jung mau ba jaga kurba hamau belun marbisu. Ya ka bala juta bikish ieng jukinong yap badai naga jai kurba hangta. Kahima marbisu kaya dadu kred mau syaton ter syatrau. Bat lawai bat syadu syasiliang bagi jukhot. Kabamut syasiliang kawa nyam. Marbi kabakan top ikisnong kung kamau pun ter syadu kasnong lingwa. Bat kibabun pa du hakidi kisnong kidehi kijai kurba. Kabanang ya kipor ikur kilas dang bandroy bat yabun pa balaong hana baladang kaway kakantay na kajai kurba. Kabala poi syongka baduway ubriw na kajai sim ubalara no aya kata kalong kami siya kajaka jong Ti habang ikun jong kata kabriw iwan shnong kijukot yaki da kikun sim. Bala siyo keno bakiday ki kurba kun siim. Henry nasnuto bakatanray jung kajay kurba hi kaday tang kajay kurba. Kung kajay kurba mausaw ni kurba kun siim. At kung kikanapatan laong magijay kurba hapo kahima marbisu kimi inakilay tiligi kimi. Kata kakpo kangap kakpo kapi bat kakpo kami. Ya kani hadu mentamen ni ladang ikili ni kilong kumi lani long kini kibala kam haswa kidang tebhaya kani kidang la malu mala banyetu ba kita kilong ye kidai na kita kiko hapo himamar bisu kadon gajaka kur bala teb kum bakhandaw kur balala banteb ya kata nadu mentaling hadu mentaling ba ki mau kut mau bri buki khot kilai pu armau bala thung nadu hindai hentai Pat bedang ne hadu mentamen ni. At kung kajito kanapatan, kijay rapsang marbisu, amday bagsiya te akur ba kajay kurba. Henry kipat hi nakakur kurba, hagipor henday gulajut tipno yaki kum hirapsang marbisu. Hirapsang nung pure, kimi day kur satya bagi kurba, ne rapsang marbisu. Hirapsang marbisu, gidanrui gijakak, lanik hendaw kur, Hamar bisu bagi jukhot ka khandau rapsang kabalong try di kur rapsang mar bisu ikasang kurba haki meeting baladap kala thaw ya study and search committee banjit pat ti binya shushu ya ka thmei ka kur bat kani ka committee kan sapen ai ga jingte babaka andalada ka jingwat biya juga bat kirmen bah ka dorba ka banwan milala kan so ya pi ya ka ni ka ya ka thmei juga kur ka babnya In penbek penrenti ya ki kena da ke jing da ke jing penshitom in kin mau ni kum ki kimi in penbek penrenti ila ki kun da ke jing in pen ya ke jing da ke jing penshitom ya ki ting ting mangi ha ke jing bun kampalan imdon por banyak keren ya ki kintien sneng akor Imdun por ban penbek ya ke jing bakla jongki. Teng teng mangiru kikmi kikpa. Ngimlong ki babek haka akor keburom. Teng teng ngimla ban long ki babek haka yat ki jeng ka akor keburom. Dia kemud ngidun kamat penbek cuai ledi. Henry teng teng habang ngiru ngi duna. Ngi kikmi kikparu ngi duna. Taru yaki kun ngimpen pau jing ngi super ten penban daki kentin kor kaba pendam penbitar syusyu yaki kun kibadon kam jing kai akor kadon kam ke jinglong bek long renti nangi ki kimi ki pa ki kini shwa ban sneng akor yaki kun ki persa ngi dei ban sung tho ba mangi ki balasan larang ba ngi dei ban tep baga bor perkan kaktien bat kekam kabor perkan kabangidon kaktien kabangikren bat kikam kibangile kinya telun lang kum kasalentem kabayayat lang kani kadai la banong kadai katuk kaman jong u riuslut in kyar na ka jinglong riutlat in kyar na ka jinglong riutlat Nama ngitip bahau riutlat kan syong lingai ke jaitu kan syong lingai ke arsap kabat pentelun
sya ke jingjin jar besyar kaitam ki khun ru ki dan kam ban keli perthau nalaki kemi halor ke jak ke kenja jong ke parlok ni jong uparlok kimdei ban syuyat rumah rutet ban syuyat hi henrei ki khun ki dan kam ke jing selok bat ki kemi ki pa ban daya thu ban nakali perthau la ka parlok jongki la ni parlok jongki kilong ki babit ne am ban poi kha namar la dele klumar kani laban ong kam dei ka kam rumah rutet kadon kam banawat benya yo don ka wit yo don ka wo hang ni hang tai ta kalong ka don kam na ka yang jongi ki kmi ki kini bat kini ki mama jongi le si ka long ka ki pa halaka chat ka khong ka chat ka kur jong ka kurim jongki bangin sneng ya laki kun nangta la idon kam ban ikai ki kun ru ban tip ya ka rukom khot kata ime ipa imama imena imesan iparat imeka inapun pakum ta ter teng teng undang ila sauki wa leng palat ke jing sung start ke jing sung standard akum klet ne salia shu man khot kumi kitei ki rukom khot khasi teng teng ki ong gumno ki temen ki ong yangi ka kemiru ki khun ki la khot da ka teng jong shau ki ong yangi ki ong magi mami ne magi msutu sutha ki ong mami la so ba khot du shau magi nu shau ayu ti ki ong ru yau paru la sha khin marat yau paru la sha sen do kenda ki ong dat ti kan ni ka dei ke ei ka ba ni song sam ki shru kom henrei la dangim hikai ki khun ba kin khot na ka ru kom ka ba dei di lesi kini ki ei berok khot kin jano di manu pat ban penet pan saya kata naman sia ban ong ya kata nama ngim kwa ba ka kentien kasi kan jano ni tien ya ke jing embrio jongi lesi ladangim dalong adkar bha barok kan ken riang lut ladangim long adkar bha barok kan ken riang lut ka im tibriu tiblei kan don shu sa stang ki kenrum kenram hangta lap sa kabut khongdong ka longjak longrem isu thu ba ka perthei ka bhani ka sniu tangla da ka jingim jongi ka bhani ka sniu ka long ka balam ler ban ong ka perthei ka basniu mentangi ong o ka perthei ka la sniu kalong balam ler ban keno ban ong ka perthei ka la sniu kam dei ban long kumta namang itip ba ublei uklam thau sniu ya ka perthei ublei u thau ka perthei uklam thau sniu kabelingin ong ka perthei ka la sniu henrei dei mangi uben riu ba penlong sniu ya ka perthei dingin kendit ban riu bangin keno sniu shu ya ka perthei ginam keno ya ki wei henrei ngin yang jat kum kiri rong ba man keno ya ladi man penbet ya ladi ngin kin mau bangin ombet yo sembai ke jing sniu ha ke jing em ka perthei yo on lap klep ka jing jok thiau Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F?
Hakabam bangibam dunaki eki batte yekamet. Namar kata habat thiru atau khau kam lu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kam bha ka jing im ba kam bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus f menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.